Kublay peit bah! Hakane ka video, ngin peit lang ya ka history, ka kenhun peit bah ka badon ya ki jaitbynriew bapher, ka kolshor ka bariew spa, bat ka history ka bajrong. Kinaga kishong peit bah hakibenta jong ka Nagaland, bat hakibenta jong ki jylla bamarjan jong ka Northeast India. Hakipor Hyundai, kishnong naga kilong ki balapan beit, katkum ki kur, kishnong bat ki jingïalam shnong, ki im da ka rep, ka jingri, ka khai, bat ki wei ki kam shnong. Kawei ka benta ka bakongsan jong ka imlang sa lang naga, kalong ka shnong. Kashnong kadon ya ki rukom sensyar, bat ki dustur tynrai jong ka. Kinaga kimday tang kawei ka jaitbynriew, ki kentup ya bun teli ki kenhun bat ki jaitbynriew, ki badon yala ki jong kiktien, ki dustur, ki riam, ki jingroi bat ki rukom im. Kane ka jingïapynlong, ka penlong ya ka kolshor naga, ka bariew spah bat itenat. Haka spa snem ka ba 19, ka jingïashem habdeng kinaga bat ka British administration, kala nang jur. Ki British kisdang ban penait ya ki benta bapher jong kane ka thain. Hadien ka jingïaid lynti ka bajrong, ka Nagaland, kalalong ka jylla hapoh India, haka naik kan ek tarik unoh pra, 1963. Kane kalalong kaway na kibenta kibakong santam, haka HistoriJong kinaga. Menta, kinaga kidang sumar ya bun ki dustur bat kolshor tynrai jong ki jingroi ki jingshad bat ki rukom im ki bakongsan jong ka jinglong naga. Ka Hornbill Festival ha Nagaland, ruh kalong kaway na ki jingrakhe, ka bapniah ya ka kolshor bat ka jingrew spah jong ki jaitbynriew naga.